beli api ki perlapi jengah mentah kasi ke video ke bakerpang kajing memenah ke bakerpang nak bantah capi bon bah ki bamasi jengah hapo jong Instagram hapo jong Facebook bakum juro direct haga number jengah ki ong nga bagi kwa nga bangan wanra ya kajing hikai hakajing de bagi kena school kamtam menyendu kelas 8 kelas 9 bat kelas 10 Henry nga ong iki namar bangabon kampelat ngamla ban wanra ya kajing hikai hakajing de bagi kot school jong pi bon ki ong nga baik bangi ngilong kena ki baduk ngimyo kelat balik tuition kumbayo ki bipat ki kana donro ki bong nga banga ngadai ukuna schoolmate kana school step but baru si ngalai belah ngamyo por ban pulikot ngamyo por khamta ma ejing ni ka science ke math social kiwi tengah lahi ban pule tamba kata ke social ke science bat ke math nga shem jing ba kumta ke kerpat inga sungha ban wanra ya jing kai ha jing de bat kini ki lai tili subject kumta nga shem ya kan kabu ban ongi piba kala rai bangan sa IP ya kajing kai ha kajing de bar ki school te ban le kata ngadon kam ban pli da ko pa ka channel ngam ko on mix up mar ngala sna ya ka we ka channel ha ka bangal IG ka tik bai na ka tien jong play nanta ka ni ka channel ka banta nga ai ba ki jing kai ki long ka ba ha ka jing jong man ka si kumnong in grow ha ka jing jong man ka sngi ka personal development nanta ka ta ka channel ka balai pat an IP ya ka jing kai ha ka jing de bar ka school jong pi don ro ki ba kwa nga bangan ai jing kai jing de bar ka kuno ban edit se ki video kuno ban ring ya ki video kata ngam don idea than do kata kata henry kata rungan rahi ya jing kai ha ka to ko pa ka channel ka ban nangkong jonga hang tangan ra ya jing kai free ngan IP bar khoi kat ba ki jing he ka bi kendo ha ka jing jong himan ka ski kham ta ma jing de ba ko school jong pi comment support jong comment section ngan wan ra IP ha ka ta ka channel ka thamai pila ban check ya ka link ka badan hapo description ka channel ka bakar teng extra class mata jong ki kana school jong kham ta men mata ki 8 9 10 kum jor ki be class ngala ban ai jing ka ha joko por henry specifically mata ki ni lightly class 8 9 but 10 pila roban share me ka link jong kata ka channel hapo ka comment section ka comment ban ko ngai ka bala pin pila ban klik ya kata ka channel pila ban subscribe ya ka ban hadin bakala cross kat baka cross ngan sa penbenah lanungan ai ka jing kai lani ngan laban ro ban ai jing ka hadin bala cross 1 lakh subscriber hapo jong ni ka channel hang ta ngan laban ai ka jing kai ha kata ka bipat ka channel bat pitip ngaru ngatri kam bela man ka sing ha ban nei bela ngadon kam ya jing support pi bat ada fi ai nga ya kata ka jing kershan bat ngaruan IP ka jing kershan lembaga jing kai jong asipi bat kum ta ngi kershan iwe kindon kam rewen retang kata ka jing kershan iwe ngan IP ya ka jing kai pi ai nga ya jing kershan tang kata kam so ban le check ya kan link la buah description dan ni hapo jong comment section ka comment ban kong ne ka channel ka bakarteng extra class by ka kerteng jong ai ngin second pi ya ko pi par video ta dawat kapor bye bye stay safe